India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Halor ka jingyo jingtip jong ke SSB sesastra si mabal arfusau kabadan hahara Rangia kalayarap ban penlat ya Kawei ke Khynnah na keshnong rajaghar kabahap hapo di Makuchi PS ha Udalguri district ka Bashadi Shah New Delhi kumbashisne minchwa ka 24th BNSSB Rangia ha ka jingitre lang bat kanari niketin organization Noida Delhi NCR lingba kasaki One Stop Center Organization Udalguri kalayo ban penlat yaka na New Delhi Ningkong kanari niketin organization Noida Delhi NCR kalayo pelat yakani ka Khynnah na New Delhi hadian halor jong kejingkerpat jong Center Administrator Sakhi One Stop Center Udalguri Hirishike Sharma Komandan jong ka 24th BNSSB Rangia ulami syakmat ban ai jingyarap hakne kakam da kabapin biang yaki tiket wel na kabenta ka kumi jong kane ka Khynnah na station rail Rangia Shah New Delhi ban wan phai biang Sharangya ha station rail Rangia ka kinhon bakirpang jong ka 24th BNSSB Rangia hapo ka jingyalam jong inspector Alok Kumar kila pediang ya kane ka Khynnah bat kikmi jong kane ka Khynnah ha kane ka sni Pyllait bat hadian la penbet ka kali na station rail Rangia Shashnong jong ki Shah Rajagar